keto perlok akan ni kepor ngakwa ban ini kue ke video sapang kue ke jinja ke bak sosi bani ke jinja ke bak sosi kai lah ong kat bak pertai kadang jelek thma kiri di bakan bor kum kari Amerika kari Israel bat ka Iran kumbang UI ki kubor kajing jelek thma kedungki ke bak Israel kai haduk kata-kata cái quan gia là nghe sắc mặt lại bằng tiếp cùng kim riu thế các bà hari kasi bị trong vật đà kia lại thma đã kỳ khung khla ya kỳ long kia kỳ cần thầy trong ý cả với cái khu bò cả bà đang mỹ sen ta cái long cái gì thâm bò cái gì lẽ bò lại cái cầm bộ chạy bộ roti nhiều người khla samla badang asal sansnem karta ya kawai kalong kemia kabala dahri kau senam karta kalong kum ke kemia iya lek se yo khla kum udang ngut bang lek kini ke kampok jat po roti te kini hi ki jijan la ke por se ke por imat ka jem than ka an kum noi kata Hanggai la ka an ka klan hi ngat fai tin tham ten ki brio ban la ikini ki kampok jat kat lu banda bat da ka bor ban la don bor ki tin thei na ya ki kat ya I long kemi I bala hu fo snem kum dei su karta ka ban khendet ban dei ki brio ki ba temen kloi tu sangkai ki la kedor te nu dang nut ban la kum ni ke jat kam Nagleng jonga hi ngapan rem jor ye kini ki jat brio ki bam lien ban le kini ke kampok jat po roti na ngaju ong ye ki pra snong pra thau ki pra lok pra jor ki pra marjan marpa ki bang ye kundu hi ha bang ye kini ki jat ke na sej ong ye ki kan khamha ka ba phin la phim so nang ban krem kunu kunu la ne ban kro ban ke jor ban keren dari tian ke besar. Om persa, selusun yang dengan palat. Coba dalam pitangan ja, pitangan sa, kebahas buan bapin pan ya kapan situ. Jadi nomor terkedal, te kani kom kat ya kabah subuh ki internet ini riano pin sulek kabuat kamu coba. Nang hang ni ya, kum ubrio Lagi brio ha ka perthai ki kemi ki pa kum ong ka kien ki temen ki san ki long ki belai ki ba a ka perthai ki long kum u belai u ba a ha ka perthai te kum no uni u brio udang nut penla ikan ka kam ngakan mau ba kam tam ki barok ki brio ki te wat ungap ubolong u kenja merat ibarit ada kemdon hi ka kiau ngap kumut u ka kemi ngap kinom Islam ki yap nak ada kemdon ka kiau ada kemdon ka kemi jauh ni ubri pada kani ka temen kani ka long kemi ka basak lek ben hiduk benda ken kliak sikiti hiduk ba unda kri unda knyat ka long kum ka kiau ngap kum ka kiau ngap ka long ka kemi ka bla bun ki khon ki ti la se kum no udang ngot pan le ikani kampok jaj ko aki na pan rem jor kani ka long kum ka thma ka jing le namar ba usat tan hi bon sien o pan sulur yu bre ban le ka kam ka basne tin namar kata ko ngin ya kendit bang ri ko ki para nong som snong bang kari kasi yu jeng bangin kiar rai mau ya kani ka kam basne min tip ni im kani ka thai tang kat no im te ni la si tom ban kiar kum bang la ong mane ru yu wei brio bang tang ya kan du ong tang mi na jil ha ka jing
don ki kam ki bam lak kiar ke jenglong driu ong ngakeli u ngong pisno kuno dan hajir ani ong ke jing sno sortok kabalapalat te kenta kumno padengi kwa bandon hajir ngang ong kan pala wala long kabala hi ni dei ban kiar balak ngaki daksa ho jenglong driu ni lak biang ni lak ban long sa ki driu biang don ke jing junah ni tai tang ba ni lại sitom pada ban kiar na ki kam ki basnia te kum ta la dang ni ya kan kat kat ke jing tip ni tip le hi buon sien nim ju kam poi nim ju kam hap se kita ki kam ki basnia te para lo kum ta kan ni ke long ka jing snow na ka long ka jong nga te nga snow ba na pun sisa ki ki nong le kam snow ki ham tam ki ki nong le di jot đây tăng ki kemen ngadu ki kelung ki dang ret kar taru ki la ki no ya ka jinglong sati ki jong ki ngadu ki kelung ki kena ki dang ret sisa ko ki la ngo pele ni ka kam po jat ngadu ke ta sisa te ka yar dor ki jinglong brio jong yi ha kan ka thei nim long su ki ta ki brio ki wa tip le ko ong kari kasih kadang long kari tip brio tip belai mentah tip mat tip brio tip belai su ki brio ini ka pakai te akan ni ka por kan tulang ini paharo kat ki bio snow kan ni ka video ya ka bakin tiar rai mau ya ka kam basni ku belai si boy